Sa sisun pat perlawan ngai kublai bar ngapel sumbaru iwe ki parlok parjor ki baju sutana ban peje ki notis khwai hakan ka channel nalari entertainment te mentap perlawan ngawan rai bang sapi iya kan ka notis khwai ka batamai te klam da perslam nge ya no wood chakmat ka jing khwai kabam ka ba an priya iya kan ka jing ya khwai kabam da iba joblen nong se lembat ki perlok ki jong u bajob katarik kadai ka arpulai tarik mentau benai besan arjar pun riu ka pos dang khwai kadai nadu ka por khnai jim step bat ansap pen kut ha ka por lai beje janmet kajka kadai hang te po yawan lengka phot ud rang thong kane kajka ka don ha ka lenti ban lai na makarwat sarang thong ban poi hang ne hayawan lengka phot ud kador jika tiket khwai kalong tang rus pa tang ka siru yang uwe khwai te menta programan ngene late no segi price jong kane ka jing khwai ka bam hang ne hapo yawan lengkha phonja ut rang thong uban yo ka first price na kane ka jing ye kop khwai do khabam hang ne phonja rang thong kalong chi lak tangka na ka price ka bar kalong san pheo jar na ka balai san pheo jar na ka ba sau arphojar nakabasan chphojar nakaban riu san hajar nakaba nyeu san hajar nakaba pra san hajar nakaba khandai san hajar bat kumjuru naka price number ka bachpho kolong san hajar tangka bat nalor kini ki price kidang don rusisu saki constellation price tementa pergrawon ngin yale saki constellation price ki constellation price ki don hadu kan number ka balai pheo dan nadu kan nombar ka benekong ka baar ka balai ka basau ka basan terter hadu kan nombar ka balai peu kalong ar hajar tangka ka we ka constellation price nadu kan nombar ka benekong hadu kan nombar ka balai peu bat nalor kine ki constellation price menta kadang don sa karlo kidro te ki perlo ki baju sotanan bane simbentan na kalau kidro ngau bahasawan bane simbenta ha kate kasngi ka price ka benekong na kalau kidro kalong arpeo hajar tangka ka price ka baar kalong chipeo hajar bat ka price nomor ka balai kalong san hajar tangka kador jika tiket lo kidro kalong chispa tangka ka we ka tiket lo kidro balada pintir lai teli ki tiket lo kidro pinyo hakador ka ba arspat san peo tangka lai teli ki tiket lo kidro bat ansha banbu jakaya pi bat ondi ki tiket khwai haka arpo tarik Barai pesan arjar pun riu nadu kapor riu beje mestep bat on the dokha thammai biang sa san kwintal haka khasan tarik banai pesan ar hajar ar pun riu ki nong khwai ki dei ban kungu ya ki nong penyai bat ya ki anchnong te lada pidon kano ka jingkli perlograwon so bahasa pun haki ne ki nomor pun balai harum kana ba pin sai bha ba pisutu bahaya ke ke ba klaim sai te khoble sigun perlog ni sekundu pat hakawe pat kanotis khwai